Namar ka jingpynher stet palat jong u nongñiah ïa kawei ka trok kaba don ïa u registration number ML 11-8124 bad ka jingbym lah shuh ban teh lakam ïa katei ka kali kaba u la ñiah, kaba la jia hynnin ka sngi, kata ha ka 11 tarik u bnai July 2022, ha Nongpoh, kaba hajan ka shnong Mawdiang Um ha u surok bah National Highway 6 ha Ri Bhoi District. Katkum ka jingtip kaba la ïoh lum, la ong ba kane ka trok kaba don ïa u registration number ML 11-8124, kaba la ñiah pynstet bha, kaba long ruh hapdeng ka jinghap slap, ka la leit ban lymbup nyngkong ïa kawei ka Bolero pickup kaba don ïa u registration number ML 10 C 0886, bad hadien pat sa ïa kawei ka trok kaba don ïa u registration number AP 22 AT 1640, bad ha kane ka jingjia ïa lymbup kali, haduh lai ngut ki briew ki la mynsaw na katei ka jingjia. Kiba kynthup ïa u nongñiah jong katei ka trok kaba la pynher stet bha ïa uba la tip kyrteng kum u Bantei Kynjing, uba la 22 snem ka rta, nangta u nongñiah jong katei ka Bolero pickup kaba la shah lymbup ïa uba la tip kyrteng kum u Ononto Majhong, uba na ka shnong Marngar, uba dang 21 snem ka rta, bad uwei pat uba dei u nongbud jong katei ka trok kaba shah lymbup ïa uba la tip kyrteng kum u Ravi Kumar, bad tang katto katne minit hadien katei ka jingjia la pynkit noh ïa ki sha Civil Hospital Nongpoh na ka bynta ban ïoh ïa ka jingsumar. Na ka liang jong ki pulit ka Nongpoh Traffic Branch kiba la wan poi ha katei ka jaka ki la pynlong ïa ka jingtohkit.